Ha kane ka por nga kwah ba ngin ïa peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ba kata ka long na u Markos kane ka lynnong kaba 5. Ngi la ïohsngew bha shaphang kane ka jingjia. Bad to ngin ïa pule biang ha kane ka por ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne, ki la poi ruh sha shiliang ka duriaw, sha ka ri ki nong Gadara. Haba u la mih noh te na kata ka lieng, kumne kumne ruh la wan tan ïa u na ki maw jingtep u briew ba shong mynsiem bymkhuid, uba ju don ha ki jaka shong sah hapdeng kita ki maw jingtep. Bad ym don mano mano ruh ba lah ban khum ïa u, em, wat da ki kynjri. Haba la ju khum jyndei ïa u da kita ki nar kjat bad da ki kynjri, hynrei ïa ki kynjri u ju bthat bad ki nar kjat u ju bthat lyngkhot lyngkhot. Bad ym ju don mano mano ruh uba lah ban pynjuh ïa u. Te khlem da pud mynmiet bad mynsngi u ju don ha kita ki maw jingtep. Bad ha ki lum ruh u da lynñiar ba u da ot ïalade da ki maw. Haba u la ïohi ïa u Jisu te na jngai u la phet ba u la mane dem ïa u. Bad u la lynñiar da ka ktien bajam u da ong, me donkam aïu bad nga, ko Jisu u Khun U Blei ba khlieh tam eh? Nga pynsmai ïa me da U Blei ba men ym pynshitom ïa nga. Naba u la lah ong ha u, me mynsiem bymkhuid, to mih noh na une u briew. Te u la kylli ïa u, kaei ka kyrteng jong me? Te ki la ïathuh ba ki la ong, ka kyrteng jong nga long u paidbah, naba ngi long shibun. U kyrpad ruh ïa u shikatdei ba un ym phah noh ïa ki na kata ka ri. Te don hangta ruh ha syndah shilum ki kynhun bah ki sniang kiba bam phlang. Kita ki ksuid baroh ruh te ki la kyrpad ïa u, ki da ong, to phah ïa ngi ha kita ki sniang ba ngin ïoh rung hapoh jong ki. Bad u Jisu u la shah ïa ki. Haba la mih noh te kita ki mynsiem bymkhuid, ki la leit hapoh kita ki sniang bad baroh shi kynhun ki la phet ïap arsut ïa ki riat sha ka duriaw. Ki don ruh kumba 2000 bad ki la ïap jyllop ha kata ka duriaw. Kita kiba ap ïa kita ki sniang te ki la phet ïap noh, ba ki la ïathuh ha kata ka shnong bad kita kiba na ka ri bri. Kita ki la mih ban khmih kaei kaba la leh. Bad ki la wan ha u Jisu ba ki la ïohi ïa u ba u ju shong ksuid uba shong, bad u la kup jaiñ bad u la tip briew ïa uta keiñ uba la ju don u paidbah. Bad ki la ïa sheptieng. Kita kiba la lah ïohi ki la ïathuh ha ki kumno ka la ju long uta uba ju shong ksuid bad shaphang kita ki sniang ruh. Bad ki la sdang ban ïakyrpad ïa u ban leit noh na phang jong ki. Haba u dang leit te ha kata ka lieng, uta uba ju shong ksuid u la duwai ba un ïoh long lem bad u. Te um shah ïa u, hynrei u la ong ha u, khie leit sha la ïing sha la ki jong ruh, bad to ïathuh ha ki kaba katno ba U Trai u la leh ha me, bad kumno u la leh isynei ïa me. Kumjuh ruh u la leit noh bad u la sdang ban pynbna ha Dekapolis ïa kaba kiei kiei ruh ba u Jisu u la leh ha u. Te baroh ki la ïakyndit. To ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por ai ba kane ka ktien kan long jingkyrkhu ïa ngi. Kaba ngi ïohsngew, Blei, ka ktien kaba im, ka ktien kaba khuid ka jong me kan ai jingshai, ka dohnud mynsiem jong ngi, ba ngin ïoh mad shisha ïa ka jingkyrkhu. Ngi aiti ha me ko Trai, ba u Mynsiem Bakhuid jong me un ïalam ha ka kyrteng jong u Jisu. Amen. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba shuwa ïa kata u Jisu, ngi la ïohsngew ha kito ki taïew kiba la leit noh, ba ka la wan ka eriong bad u Jisu thiah ha kata ka lieng. Phi kynmaw em? Ba ki synran ki la leh kumno? Ki la ïa kyrsiew namar ki la ïa sngew shyrkhei haduh katta katta. Bad u Jisu thiah ha ka lieng, bad ynda u la dep khie na kata ka lieng, u kren ïa ka jingngeit ka jong ki, u pynjai jai ïa kata ka eriong. Bad kumta nangta ki wan sha kata ka shnong kaba kyrteng ka Gadara. Gadara ka dei shaphang ka east, shaphang ka mihngi jong kata ka wah Jordan, bad ka dei kham shajrong, ka dei ka south east. Bad haba u leit sha kata ka jaka, ym dei ba u shu leit kai u Jisu. U Jisu u khlem leit kai sha Gadara, u tip ba don uba donkam ïa u. Kaba mut hi ba U Trai u tip ïa ki jingdonkam jong phi. Amen. U Jisu u khlem wan kai sha kane ka pyrthei, u tip ïa kaei kaba ngi ngi donkam. Bad hangne ïohi ba une u briew u donkam eh ïa u nongpyllait. U donkam eh ïa u nongpynkhiah, ïa u nongpynim. Bad ki synran hangne, haba ki ïaid shata, trai ki la ïa kylli, trai ki la ïa sngap jar shuwa katto katne, hynrei haba u Jisu u hiar na ka lieng, u Jisu wan shaei kumne? Ngi dang wan na ka ministry mynta, wan shane sha khlaw, ngi leh aïu shane sha khlaw? U Jisu, nga tharai u sngap jar beit, u hiar na ka lieng. Mar shen hiar, utei ba ïoh ksuid, wah, kyrhuh nangtai. Nga tharai ki rah mynsiem kine ki synran ki jong U Trai. Ba ka dur kum ka ksuid, oh ni, kata uba lyngkhuid. Ka dur ka dar da ka snam da ka jingmong suda, kaba la tyrsim da kaba jrong. Ñiuh khlieh u Radngew. Nga sngew ha kane ka por ruh em, ba ki synran jong U Jisu, trai shñiuh jong ki jreng ki la ïeng lut. Mih ñiang khriat nga tharai shiphang te. Haba ki ïohi ba une u wan na lum jingtep, u mareh beit kumto beit. Radngew, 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 u wan sha ki. Jisu lem noh, ïaher noh, lem noh, run! Run! Trai, ki la mutdur. Ta u peit Jisu ïeng beit kumto, kito ruh ïeng pyneh lei me. Shu lada don kumta u briew phi wan phin leh kumno? Phin run ne phin ïeng juh ne? Ka Baibl ka ïathuh hangne. Haba u la mih noh te na ka lieng, kumne kumne ruh la wan tan ïa u na ki maw jingtep. Na ei ki wan? Na jingtep te wan. Phi kynmaw em? Na ei, na jingtep. Ngam tharai eh ba ka la dei ka por sngi. La dei por sngi ma kane ruh mih na jingtep te une. Ne ksuid ïem ne. Nga tharai la ki mutdur beit, ym dei shuh u briew, ki la mutdur beit, ym dei ksuid ïem ne, ym dei ksuid ïap. Wan beit nangne te phi, na jngai te wan. U mih na lum jingtep te. Te. Bad wan mareh beit sha ki. Ba ka Baibl ka ïathuh hangne. Kaei kaba jia? La wan tan ïa u na ki maw jingtep u briew uba shong mynsiem bymkhuid. Ba ka Baibl ka ïathuh uba ju don kata ka jingshong sah hapdeng kita ki maw jingtep. Te ym don mano mano ruh ba lah ban khum em wat da ki kynjri. Namar la ju khum jyndei u da ki nar kjat bad da ki kynjri, hynrei ïa ki kynjri la u ju bthat bad ki nar kjat, bthat beit lyngkot lyngkhai. Ka mut ngam tharai eh u dei ba sngaid phi une u ksuid. Ka mut une u briew te. Ngam tharai u dei ba sngaid, ba plung, ba i bha u briew. Ba rai khoh ba ñiang tnan. Tang ba u don ïa ka bor ban bthat wat ïa ki nar ki kynjri ba teh u bthat beit. La khum da ki nar la kjat u bthat. Ngi te trai khum tang ki saikor teng teng nang eh phi. Ne kumno ne? Pyrkhat ka bor ksuid. Te ka daw ksuid ju underestimate da. Wat ju underestimate ïa ka bor ksuid. Phi ong leh aïu? Dih ka dih ni drugs leh aïu ksuid. Shu dih mula mula shu sma mula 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 leh. Hey! Come on. Eh, leh aïu, shu leh pop mula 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 leh. Ka pop ka don ka bor. Ong bad nga? Ka pop ka don ka bor, ho. Wat ong ba lada nga leh pop em, lei lei nga lah ban lait la ka lait. Nga kwah ban ong ïa phi shisien ba la shah teh ha ki ksuid em, phi ïoh ïa ka bor ksuid. Ba ym don u briew uba lah ban pyllait ïa phi nangta. Te lada uno uno u briew ba la mlien em ha ki kam bymman, ba lada une u ksuid u la ïoh ïa u briew em, ka ïa palat ïa u. Te dei nangta lada phi i u briew ba la dih drugs em, phi ong to ïeh noh se khun. U pyrshang ban ïeh, une u ksuid ong dih me. Te ka daw la lait la lait, to la leit dih leit dih biang. Bad u ksuid un ym pyllait kumto ha, u ksuid u dei ba jwat ha. Ka pop ka dei kaba jwat. Te ka daw lada uno uno u briew u ïoh ksuid, u ïoh ïa ka bor ksuid, bad khamtam eh u ïoh ïa ka bor pop, ka eh ïa u ban lait na ka pop. Bad dei hangta ka Baibl ka ïathuh ba baroh ngi la leh pop, ngi la duh lane ka burom ka jong U Blei, bad ka Baibl ka ïathuh ym don u briew uba lah ban pyllait ngi na ka pop. Te dei hangta haba leh pop, shi duwai, Trai, long ne ngan leh pop, shi ong ta. Ngam pat ju i phi u briew shuwa u leh pop, nga Trai ngan leh pop ne ngan ym leh pop. Haba ong leh pop, u leh ka leh beit khlem pyrkhat. Dei ne? Um ju pyrkhat arsien kan jia aïu hadien kane. Pyrthei mynta lei ki ong ba leh aïu, shu ïalang samla. Ïashong la ka ïashong sha kumto mo, live in relationship, ngi ïa test sha kein long kumno, ka biang ne kam biang kane, ne une u biang ne um biang. Ka pop. Ba ka pyrthei ka long advance duh kata, ta ki ong ba da la ïa shong kurim pat em. Ngi lah hi kein ban shong pat kiwei ki affair. Namar balei leh tang kane ka lok. Ka pop kam lei lei namar ba balei. Ka dei ka jingïasngewthuh jingmut jong ki arngut te. Ba kata ka dei ka bor jong ka pop. Bad ki briew kim ju pyrkhat haba leh pop kan jia aïu hadien jong ki. Hynrei ban leh ïa ka hok pat. Amo pastor da duwai. Ong haba leh pop ju duwai, ong da leh hok ba balei hap duwai. Ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei donkam ban duwai. Haba leh pop ruh ym ju duwai te. Ne kumno phi ong? Ong to ka lah kaba mut na phi, leh mynta mynta mynta, leit ka um jingbaptis. Ani kata lei te pastor, ap da duwai, ka long ne kam long ka mon jong U Blei. Ong mynshuwa ba dih kiad la ju duwai. Mynshuwa leit awria shi duwai. Hi. Ong ju ïohsngew biang pastor to duwai se ba ngan leh pop noh mynta ka sngi. Ba ka dei tang kwah ban ong. Ba ka pop ka khlaiñ duh kata kata, ba u briew um ju donkam ban duwai, u leh ka leh beit. Namar balei ba u la don lypa ha ka pop. Te dei hangta ba une u briew lada u pynmynsaw ïa lade ruh, um sngew shuh ba u mynsaw. Hynrei ka don ka jingïaid hapoh jong u. Namar lada u don sah kumne kaba ap ïa u ka dei beit ka jingïap. Um bam um dih nga ngeit. U la rai khoh ñiang tnan. Sah tang ka shyieng bad ka snep, heh tang ka khmat phyllaw. U don ïa ka bor. Ba nga kwah ban ong ïa phi ba une u briew ym tang ba u shah teh ha ki ksuid, hynrei u don ruh ha ka lynti ba un ïap noh. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, ba ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Te lada ngi don ha ka pop, ym don uba lah ban pyllait ngi na ka pop. Te nangta U Jisu u tip ba ngi donkam eh ïa ka jingpyllait te ka daw wan na bneng sha khyndew. Amen. Namar u tip ïa ka jingdonkam jong ngi. U tip ïa ka jingdonkam ka jong phi. Compare u ksuid la leh don bor ïa phi katno. Te nga kwah ban ong ïa phi ba ki ksuid ki don ka bor. Ki lah ban leh byrtong. Ki lah ban leh ki bun ki magic. Kin pyni ka bor ka jong ki em, teng teng em. I kumba ka dei na U Blei ruh. Te daw ki briew em, lada kim shu ïadei na pastor ban tei. Mo, lane ym dei sa kiwei ki pastor em, ki leit shaei? Ni phah leit kñia noh to. Da leit teng teng ïadei te. Don shisien ong ni pastor tei kong ba peit kot em ïathuh thik ong. Ïathuh thik. Nga ong ïathuh kumno ong. Ong na phin sa ïakynduh na kawei ka doktor. Kata ka doktor kan sa tip ïa ka jingpang jong phi. Pastor nga ïakynduh shisha. Ong nga. Tip nam ka ksuid ka lah ban batai. Ta ka daw phin sa leit shi leit pat shato ba shu dei. Ha ka por ka jong u Moses, ki nongleh byrtong ki leh kumjuh ite. Phi kynmaw em? Moses, u bret ïa tyngduh ka la bseiñ. U Moses u pynkylla snam ïa kata ka duriaw, ki nongleh byrtong ki leh kumjuh. Nga kwah ban ong ïa phi ka don beit ka counterfeit haba ka don ka original. Ka don beit ka counterfeit lane ka duplicate. Haba ka don ka original. Te ha kine ki sngi ki don ki briew shah kem ba ki shna pisa duplicate. Thik kum pisa sha beit. Te ka daw hana don ba peit da theh petrol na shi peit tu. Ym ithuh. Eh, shi peit hana. Namar ba la teng teng ka long kum original beit te. Te mut shu don ïa jingbakla khyndiat. La ïong hana tu lain tu lain ba thoh RBI hangta hana shi don jingbakla ne ka teng teng ka paper kam da dei eh hana kaba long kumjuh kum ka original. Tang hangta na tang kitu kiba triem tang kitu kiba ha don ha bank trai kiba la ñiew pisa man la ka sngi tang symbat la shu. Ade kata kam dei. Hynrei kitu kiba mlu mala to phi pisa, pisa thok ruh. Shim beit, buh beit, pynlang beit. Khop khop ha ïing da la buh la ïa sha bank, utu ba ñiew tu. Ai, pisa thok kata kong. Katno, 2000. Fake note. Ni sa tar, ni pang mynsiem ne. Te dei hangta em, teng teng u Soitan u pyni kumba ka dei te, phi buh ïa kata, phi bat ïa kata em, kynmaw ha ka sngi jingbishar U Blei ong fake note kato. Fake. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta. Ba u Soitan, phin kynmaw ha ka sngi kiba khatduh un leh aïu. Ka Baibl ka ïathuh, wat ki sngi kiba khatduh u Soitan em, un pynhap ïa ka ding na bneng. Ban pynngeit, wat ïa kita kiba ngeit. Ka Baibl ka ïathuh Jingpynpaw ne ka lynnong ba 13, dkhot 13. Ka ïathuh ïa ngi. Kaei kaba jia hangne. Bad u la leh ïa ki dak khyllah bakhraw kat ban pynhiar ïa ka ding na bneng sha ka khyndew ha khmat ki briew. Te u la shukor noh ïa kita kiba shong halor ka khyndew da kita ki dak khyllah bad u la ai bor ïa u ban beh ha khmat ïa uta u mrad khlaw bad u la ong kita kiba shong halor kita ki khyndew ba kin thaw dur ïa uta u mrad khlaw. Uba la ïoh ïa kata ka jingmong da ka waitlam ba u la ïoh im pynban. Ka Baibl ka ïathuh ba uta u mrad khlaw u don ïa ka bor wat ban pynhap ïa ka ding na bneng. U Soitan u don ïa ka bor ban leh kita khyllah. Ta ka daw nga kwah ban ong ïa phi, lada phi leit, lada kim dei ki shakri ki jong U Trai phi leit, ba phi i ki dak, ka mut ba la dei na U Blei, ha. Ka Baibl ka ïathuh ba u ksuid u don ïa ka bor. Une u briew phin i hangne, ani da isynei shisha ïa u, ba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba u don u mynsiem aïu? U mynsiem bymkhuid. Ba ka jinglong jong une u briew, sngewbih une u briew, Trai? Ha? Sngewbih, Trai? U sma u tung, Trai. Sma u khong. Nga da leit sha ïew mynshuwa, shi leit ïalap ha ïew, shi don te ba thiah hangta. Da la dep ïalap, shi khie na nala, shi wan wei kumto, pastor. Tymmen ba samew kumto. Da la ïam ne nongbuaid te phi tu tymmen, bit sa eit mut kumto, wan doh ïa phi. Kdup kti ba la napoh tu nala. Kdup ïa phi, hap kdup lang doh la ka doh. Sma u khong, tang ba nga hap sma u bih. Nga ngeit une u briew ruh u long kumjuh. Kham palat ka jingsma u khong ka jong u. Ba dei tang kwah ban ong ïa phi ba ka pop kam dei kaba sma u bih. Ka pop ka dei kaba sma u khong. Ka Baibl ka ïathuh ba dei U Blei uba sei ïa ngi na kata ka jingsma u khong. Ka Salm kaba 40 ka ïathuh ïa ngi, 40 ka dkhot kaba 2, ka Baibl ka ong, u la sei noh ïa nga na ka thliew ba i shyrkhei, na ka dewbyrtha kaba ktieh. Bad u la buh ïa ki kjat jong nga halor u mawsiang, bad u la pynskhem ïa ka jingïaid jong nga. Ba u la buh ïa ka jingrwai ba thymmai ha ka shyntur jong nga, ka jingïaroh keiñ ïa U Blei jong ngi. Shibun ki la ïohi bad kin sheptieng bad kin shaniah ha U Trai. Ka Baibl ka ïathuh ba ngi la don shisha ha kata ka pung ktieh ahor. Ka pung ktieh ym dei ka pung ktieh kaba sma u bih. Ka dei ka pung ktieh kaba pynkhana. Kata ka dei ka jaka kaba ngi la don. U Jisu u wan ban wan pyllait ïa une u briew. Bad nga sngewtynnat eh, wat la da la teh la khum ïa u katno katno em, hynrei haba wan U Trai, u ïoh ïa ka jingpyllait. Amen. Kam pher ngi shah teh aïu, hynrei U Trai u wan ba wan ban pyllait ïa ngi. Amen. Wat ju ong ba ngam lah. Da lade phim lah. Hynrei kynmaw ba u don U Jisu uba wan ban pynlah ïa phi. Amen. Don na pdeng jong phi lehse ha khmat jong ki briew ka dur kum angel te. Ha khmat jong u lok pat. Don ki lok masni ka dur jong ki lok. Jamnud te bi, ki lok mi kau kau, ta ka ding beit. Da jaseng te da don lang arngut te da jing i jai jai. Don ïa katu ka jingbitar ba shu kiew i piu. Bakla khyndiat. Nong mamong ta ka lok, wat u lok ruh. Balei ym don msiet ne u dai? Balei ne juti nga kumne? Ne ka lok ruh. Balei phi thad ne ki jaiñ kumne? Balei shu lyngkrang kumne? Shu piu. Bad dei na ka daw da ïoh shu lok ruh ba khluit. Ta te long la pluh ka ïing. La pluh ka lieng ki nongïapom. Balei ki ïing ki jot ka daw ka long namar ba balei ba don une u mynsiem jingbitar te. Lada duna bam mbang ra tu dai, ym don mluh te sha, ai kmie, ai tu ka mluh, phin te ber tu kan, king tu. Bam jong ngi. Biang em? Biang rum da. Te dei tang ngi don jingduna ta daw, haba i ba don duna partner jong ngi. Ta daw ïarap kan. Sa ki khun bapli na kyndong ngin leh aïu, kin ïarkhie trai. Ha, come on, mommy, papa. I know boxing glove. Don ki jait ksuid kiba pynbitar. Don ki jait ksuid kiba shu tharai sniew beit. Phone ïa no ai? Tu message ym dei jong no kato? Em pyni ne, pyni. Te ma kata ka dei, wat ju hai, wat ju bai ïano ïano ruh. La don u lok, ym dei shuh ban don paralok shynrang. Amen. Da phi don ka lok ka tnga, nai don shuh da kiwei pat ki paralok kynthei. Ban ong hai phi la shoot bniat. Haduh shoot bniat ruh kylli te. Te ka mut la don ei ei em. Te da bun ki phone em shu ïa lock beit. Asu password ba shyrkhei shyrkhei. Te ki pattern ruh te. Bam ithuh ithaw shuh namar balei. Bym long ban peit mano mano jong ka phone namar balei. Ba ïoh don ba lap. Te la buh password kumto lei te long la shu tharai sniew beit hi. Te dei nangta wat ai ba kum kata kan don ka jingbrai. Da la poi ka jingbrai ka wan sa ka jingïatharai sniew, ka jingïapyrkhat uwei uwei, te da ba don ki mynsiem bym ïa map shuh pat. Bym ju ïa map shuh pat. U Blei u ong, nga map katno ïa phi? Phi map katno Blei? Petros u ong hynñiew sien. Me ong Jisu ym dei hynñiew sien. 77 sien. 70, 70 into 7, 49, 490 times. Katno ha ka shi sngi? La biang noh hi kata, shu map noh hi kein. 490 sien ha ka shi sngi phin map. Ka mut hap map beit. Da map suk kein. Amen. Kloi map. Em phi. Tu. Ha, map itu. Ta ka ktien kaba la kren kaba la dung ngak ïa ka dohnud jong nga, la mong, la mong. Klet kum ïa kata. Ong Bible verse phi kynmaw ne em kawei pat. Bible verse ïa kata. Hynrei ba kren ki briew kynmaw beit dngong. Ba la kren ba la mong, hynrei ba kren jingïeit bad U Blei bym ju kynmaw te shin khot pat. Te dei nangta kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah ban kynmaw ïa ka ktien jong U Blei, klet noh ktien ki briew. Klet noh ïa kaei ba ki briew ki la pynmong ïa phi, ne kaei ba ki la kren ïa phi. Namar la bun palat kata memory la dap te, da thep ktien jong U Blei ym rung shuh, la ploit ktien U Blei. Ploit. La btuid. Kam rung shuh ha jabieng namar balei, la bun palat te jingpyrkhat. Kato paramarjan jong itu sien ka la kren ïa nga ha. Nga la kynmaw ba ngi kumno kumno ka hap kato ka ñiut shuti shapoh. Kato ka la tim ïa nga. Ap se ap. Da la poi sa ka por jong nga. Masin ba jingim ïa ma. Bi bor ksuid kine em. Kita ai khum na. Ba bun jait ki jait pop em ba ki briew ki leh. Ba dei nangta kwah ban ong ïa phi ba U Jisu u tip ïa ka jingduna ka jong ngi bad u wan khnang ban pyllait ïa ngi. Phi la pyrshang da lade ban lait hynrei phim lait. Phi la pyrshang da lade ba phi phin lait hynrei phim lait, hynrei U Jisu u don ban pyllait ïa phi. Amen. Bun sien phi ong ngan duwai, ngan duwai, ngan duwai, hynrei mar shen duwai la lip lait. Phi kwah ban duwai, phi kwah ban pule ka ktien jong U Blei, ka ksuid ka wan. Oi, oi. Oh, khlung khan. Oh, na, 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 na. Ka wan kynnoh ka ksuid ïa phi. Phi kwah ïa ban pule ka ktien ka jong U Blei, ka ksuid ka wan kynnoh ba phi ïoh thiah noh. Da khim step, tes ka tu. Namar balei, ong kata sdang mynmiet, amen, haduh mynstep. Da lade phim lah ban duwai. Te nga ngeit Trai un ai phi ka bor ban duwai. Un ai phi ka bor. Phi lah pule ka ktien jong U Blei kam rung, ka long lenleng beit kata ka jingmut. Beit heh ka khmat pule baroh, hynrei ym sngewthuh kaei kaei ruh. Ka ksuid ka kah beit. Ka kah beit pule ïohi ke a ka bi a ba, hynrei kam rung kaei kata ka baroh. Mano sa kiwei u kham eh lei to u ka ñiuh la biang peit noh shawei phi. Kanan ka ksuid kaba pynmatlah ïa phi, ba teh ba khum ïa phi. Nga ngeit Trai u wan khnang ban ai ka jingpyllait ïa phi. Amen. Phi shu face ne em kata ka issue? Shu face em? La mut te ban duwai mynta lei sha ïing ngan pule ka Bible ngan duwai. Dei kumno kumno pah phone ting ning ting ning. La kum peit to, te peit sha Facebook sha pyndet. Ai, tini kumno to hat hat buh to ka phone to. Ap pule Bible shuwa. Ka don beit jingpynshoi. Te ka dang kwah ban ong ïa phi lada phi pule Bible switch off ka phone. Ksuid. Shu pyndik ïa kaei, shu pyndik ïa kaei. Kam ailad ïa phi ban pule ïa ka ktien ba nga ngeit U Jisu u wan ban ai ka bor phi phin lah. Amen. Amen. Une u briew u la shah teh palat. U la shah khum palat. La isynei shisha ba kata ka jingim jong u ka la raikhoh. Bun ki Khristan ki raikhoh ha ka jinglong mynsiem. Namar balei? Ba kim ïoh ïa ka jingbam kaba dei biang. Shong ha lum jingtep, ym dei ha ïing. Sha ka jaka kaba kynjah, don shibun ki briew ki don shong te shong hi bad i lok bad ki khun re. I feel lonely. Shong hi te ha kaba bun ki briew hynrei long lonely. Kumba une u ksuid u shong marwei sha kata ka jingtep. Don shibun ki briew ki sngew ba shong ha lum jingtep. Raikhoh. Sngew marwei, sngew kynjah. Ka daw ngan leit noh shabar, ym to leit dih. Da leit dih la buaid wan kumjuh hi. Kumjuh beit, leh noh da kane, leh noh da katai. Kam don ka alternative ma, kam don da kawei pat kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi lymda U Trai u don ha ka jingim jong phi. Amen. Wat pyrshang da ka pyrthei. Mar shibun ki briew ki pyrshang da ka jong ka pyrthei. Hynrei kaba khatduh ki sah raikhoh sah. Sma jaiñ ka jingim. I jli shisha. Namar ka dei ka bor jong ka pop kaba teh ïa ki. Ba nga ainguh ïa U Trai u wan bad ki synran. Ki synran trai ki shu sngap beit, chak trai ki shu peit beit. Shu peit ui trai bad hold, hold, hold on, hold on, hey. Padeli me. Te jaga ing si peit long no. Mutdur ma phi se. Ki synran dang shu dep rah mynsiem, dang shu dep kyndeh mynsiem, dang shu wan te na kata ka eriong mynta ki poi sa kawei ka eriong ba kham shuh pat. Phung ni Jisu ïalam ngi na ei kan. Shiphang na ka eriong sa shiphang sha u ksuid te ba, du ba im na, du ba ïap na, touch i ma. Ba mih na lum jingtep. U shu pynrah mynsiem ïa u Jisu ïa ngi. Te dang shakri Blei ïam sha rah mynsiem te. Te kai ban sha. Kwah ban ong ïa phi. Phi bud ïa u Jisu em, kam dei ka jingim kaba suk. Phim tip jia aïu next. Tang ba tang kawei to tip beit bym jia ei re phi. Amen. Haleluya. Kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa phi. Amen. Kiei kiei baroh kiba jia ka Baibl ka ong kumno, ka dei na ka bynta ka jingbha ïa kita kiba ïeit. Lada phi ïeit ïa U Trai, phi bud ïa U Trai, i kumba lah, i kumba lah mynsaw palat te, i kumba ym long shuh. Hynrei kito kiba la mad jingeh bad ki la mad ïa U Trai, da duwai sngewbha te ka bneng ne sha khyndew. Ka hiar ka bneng ruh ki angel ki wan lut. Namar balei? Ba la mad jingeh. Kito ba shu ïong ha, ba biang wei. Kwah ïoh lut em, lada ym don jingeh em. Phin ym ïakynduh sha U Trai. Ba dei tang kwah ban ong ïa phi. Une u briew u mad ïa kane ka jingeh, ba dei tang U Trai u wan ban ïakynduh ïa u. Ba ka Baibl ka ïathuh hangne ba une u shu lynñiar beit, ka Baibl ka ong, ka dkhot ba 5 ka ong, khlem da pud ban miet ba mynsngi u ju don ha kita ki maw jingtep bad ha ki lum, da lynñiar ba u da ot ïalade da ki maw. Shu lynñiar beit. U ot ïalade da ki maw. Ka jingim kaba sohsat shisha. Ka jingim kaba pisa, kaba lynga, ka jingim kaba syrtok. Uno uno u briew ba dang don ha ka pop u long kumta ha. Tang ka pop kam ju ai jingsuk re ïa u briew. To leh pop ne? Phi leh kawei ka pop em, hap leh sa 1000 tylli ki pop. Phi mynjur ïa kata? Phi thok em? Hap cover ïa utu jingthok. Hap ai sa ar tylli jingthok nalor utu ba la thok. Da dep nangta sa ar tylli hap mih sa saw tylli. Ka pop ka roi. Wat dei nangta ni nang, ni, la nang eh, la nang eh, la nang eh. Te dei nang kwah ban ong ïa phi, u briew u lynñiar hapoh ka mynsiem ka jong u namar balei? Ka pop. U briew ba leh ïa ka pop, bad uba don ha ka pop, ngam ngeit ba u nang ïohthiah suk. Kynmaw ïa kane kawei, nga shu ong ïa kata ba ngi ngim dei ba ngi leh pop ba long pop, ngi la don lypa ha ka condition jong ka pop. Ym dei haduh ban da leh pop ngi long pop, hynrei ngi la don lypa ha ka condition jong ka pop. Une um dei ba u leh pop, hynrei u ksuid u wan rung ha u, ngam tip balei u wan rung, tang ba u wan rung ha u bad u wan ban pynjynjar ïa u. Ka Baibl ka ïathuh hangne, ka dkhot ba 6 ka ong, haba u la ïohi u Jisu na jngai u la phet ba u la mane dem ïa u. Mar shu ïohi u Jisu u leh aïu? U phet sha u Jisu ba u leh aïu? U mane dem. U shu mareh ba Trai, u la wan beit mar pyrshah te kumne. Wan beit nangtai. Kine ki synran. U Jisu ïeng to. Kine ki synran nadien. Wan mareh nangtai, i kumno tyrloh noh te. Hynrei mar shu wan, mar shu poi Jisu, u pum ha madan beit, mih tdem thui ka madan. Pum ne madan. U dem hangta. Synran ki rah mynsiem. Jia une u briew. Ka Baibl ka ïathuh ba u la lynñiar da ka ktien bajam, u da ong, me donkam aïu bad nga ko Jisu Khun U Blei Bakhlieh Tam eh? Ba kata ki ksuid ki pyrta. Ki ong, ko Jisu! Te ka sur kumno Trai? Ki la lynñiar da ka ktien bajam, ki da ong, me donkam aïu bad nga ko Jisu? Ki la lynñiar. Lynñiar kumno Trai? Da ka ktien kaba jam. Me donkam aïu ïa nga Jisu? Oh, Blei, Blei, Blei. Oh, bap re bap. Bad ki ksuid ki ithuh ïa u Jisu. Sngewsih phi bun ki briew ym ithuh phi ïa u Jisu. Bun ki Khristan ruh kim ithuh ïa u Jisu. Shu khot hi, shu rwai hi, Jisu, Jisu. Ïa khot hi, ïa rwai hi. Tang ba khlem ithuh ïa u Jisu. Namar ba naduh dang rit te la hikai Jisu, Jisu, shu ong Jisu. Te daw tim sih ruh Jesus. Phi phareng lei, phi phareng na. Jesus Christ. Ki da ong beit Jisu te phi. Ki pynlong wat ka curse word lane kata ka ktien sih te. Jesus. Ki ksuid ki ithuh, ki briew kim ithuh. Te dei tang kane ka sngi ithuh ne em ïa u Trai? Ka Baibl ka ïathuh ba ki ksuid ki ithuh ïa u Jisu. Phi da plie ka Gospel jong Mathaios, lynnong ba 8 dkhot 29 ka ong, ha khmih ruh ki la pyrta noh ki da ong, me donkam aïu bad ngi ko Jisu Khun U Blei? Me la wan shane mynshuwa ïa ka aïom ban pynkordit ïa ngi? Kaba mut me la wan shuwa ïa ka aïom ban pynkordit ïa ngi? Ki ksuid ki ong, ani me la wan, hooid, men sa pynshitom ïa ngi, hynrei balei me la wan kloi katne katne ban pynshitom ïa ngi? Namar ki don ki ksuid ba u Jisu u ïoh ban pynshitom ha. Shuwa ïa kata, ta ka daw ki da kyrpad kine ki ksuid ki da ong, sngewbha Jisu, wat phah ïa ngi sha dujok. Ki ksuid ki tip ba u Jisu u don ïa ka bor ban phah sha dujok. Lada phi plie na Lukas ka ïathuh hangto ka lynnong ba 8 ka dkhot kaba 30, ka ïathuh hangne. 30, 31 ka ong ba u Jisu u la kylli, kaei ka kyrteng jong me? Te u la ong, u paidbah, naba bun ki ksuid ki la leit rung hapoh jong u. Te ki la ïakyrpad ïa u ba un ym hukum ïa ki ban leit noh sha, wat nym phah ïa ngi sha dujok. Namar kine ki ksuid ki tip ba u dei u Jisu ba la dep phah shuwa ïa ki ksuid sha dujok. Mynno ki don ki ksuid ïa kaba u Jisu u la dep phah ïa ki sha dujok. Phi lah ban plie na ka shithi sha u Juda. Kane ka dkhot kaba 6 ka ïathuh ïa ngi. Ki angel ruh kim shym la ri ïa kata ka burom tynrai jong ki hi, hynrei ki la ïeh noh noh ïa ka jaka shong sah la ka jong hi, ba la ri noh ïa ki sha ki kynjri bymjukut, hapoh kaba dum tliw tliw ïa ka jingbishar ka sngi bakhraw. U Blei u leh aïu ïa kita ki angel? Kita ki angel, kita ki dei ki angel kiba wan shongkha ïa ki briew. Kata ka poi shaei pat kata? Kane ka dei naduh ba sdang. Ba u ksuid em, u tip ba U Blei u ong em, ei, u symbai jong ka briew un pynwet ïa ka khlieh jong me lei. Ba me pynwet ïa kaei, khong nongjat jong u. U symbai jong ka briew un pynwet ïa ka khlieh jong nga, un pynïap ïa nga. Wem, kata te nga hap ban ïaleh ïa kata ka briew. Te dei tang naduh ba sdang, phin da peit u mut ba kata ka briew ka dei ka im. Ba dei hangta, haba ïohi ba U Blei u pdiang ïa ka jingkñia ka jong u Abel, ong la dei une mo imat uta u symbai jong kane. Te dei hangta u ksuid u rung ha u Kain, bad u Kain u pynïap ïa u Abel. La dei u Abel imat. Ri u Abel khlem dei. Hadien nangta ter ka ïaid. Ka don ka jingpynïap beit. U ksuid u bud dien beit. Haba U Blei u kular ïa u Abraham un sa ïoh u Isak. Haba um shym la ïoh u Isak, u ksuid u la rung ha ka Sara, u ong, khie Sara, pynshoi noh tu, u tu nga jong pha, ban leit ïashong noh bad kato ka Hagar. Abraham u plie u leit shong, la leit shong. Ïoh ïa u Ishmael. Hynrei u Isak u mih. Hynrei u Isak u khlem dei uta u symbai jong ka briew. Ter phin da peit. Ha ka por jong u Moses. Haba la kha ïa u Moses, u Pharaoh u ong, la dei une mat. U mynsiem bymman u wan rung u Pharaoh bad u ong, la dei une. Ta ka daw ki pynïap noh ïa kine ki khyllung kiba 2 snem shapoh. Namar U Blei u jied ïa u Moses ban pyllait ïa ki Israel na ka kti ka jong u Pharaoh. Ka dei ha ka dur kaba kata dei kaba kynja doh. Hynrei ka dei ka dur kaba kynja mynsiem, kaba U Blei u la introduce lypa, u ong ai peit une u Moses u long ka dur khun jong nga mo. U ban pyllait ym dei tang na ka kti ka jong u Pharaoh, hynrei u pyllait sha ka kti jong u Soitan. U Soitan u ong, oi ta. Te dei hangta haduh ka sngi ba la kha ïa u Jisu, u Herod ruh em, u da pynbna u ong, hei, ïathuh ïa nga mo, ko riewstad. Ïathuh ïa nga hana phi la shem ba hangno la kha ïa u Jisu, ïathuh ïa nga, nga ruh ngan wan mane lang. Hynrei la ïalam ïa ki da u angel jong U Blei. Namar U Blei u tip ïa kata ba u Herod u don ïa kaei, ïa ka buit arsap. Ba lada u ïakynduh ïa u Jisu ym dei u leit mane, u leit pynïap ïa u Jisu. Te ka daw haba ki riewstad ki khlem wan shuh, u la kulmar khlieh, oh, utu la ïa jah, utu la ïa shukor, utu ka riewstad ïa nga. Ym don phone number ta ka por, da la dial sha dei mynta, shaei me don me sha. Da shu biang ta ka por bym don mobile. Ki la jah la ka jah. La don mobile la switch off nga tharai. La block number jong Pharaoh, jong Herod. Ki la ïaid la ka jong ka lynti. I Herod im tip. Te dei hangta u ai 2 snem shapoh ban pynïap ïa kita ki khyllung kiba la kha kata ka por. Bad u ksuid u wan bud beit nadien nadien, u ong beit la dei, la dei. Te dei hangta phin kynmaw ïa kane kawei. Ba ha ka por, ha ka Genesis. Ha Genesis, ka ïathuh ïa ngi ba u Soitan u phah ïa ki angel kiba la hap ki jong u ban leit shongkha bad ki briew. Phin plie Genesis lynnong ba 6, ka dkhot ba 2 ka ïathuh ba kita ki khun shynrang jong U Blei ki la ibha ïa kita ki khun kynthei jong ki briew. Bad ki wan ban shongkha ïa ki, bad haba ki wan ban shongkha, la kha ïa ki giants, ïa ki riewradbah, ïa ki ramhah. Tu ramhah ba don Sohra tu dei bisham tu. Phi kynmaw khoh ramhah. Rit tu khoh. Kaba heh khoh. Oh, dei briew katne. Sha ngam ngeit. Dei pule ka Bible, oh, dei don pleng ki khun jong ki angel. Don pleng ri Khasi shane wan. Te. Kam kano kam dem na tai shane. Syn kam da phi. Cheng, ïa ni te te. Ta ka daw Khasi ki ong suk jynjang. Hynrei kine ki dei ki riewradbah kiba shisha. Te kine ki angel kiba wan ban shongkha, phi kynmaw ïa kane kawei, ba ha ka por ka jong u Noah, U Blei u pynduh noh ïa kato ka ïa ka jong kito kiba la kha, haduh ka por ka jong u Noah ka daw ka long, namar ki angel ki la wan shongkha beit man la ka por. Ba la kha bun palat kine ki ramhah, ba U Blei u pynduh noh syndon ïa ka pyrthei da kaba u pynshlei da ka um. Bad kita ki angel kiba shongkha bad kita ki khun kynthei jong ki briew, U Blei u khum ïa ki sha kita ki kynjri bymjukut, bad u phah ïa ki sha dujok. Ba kine ki ksuid hangne ruh ki tip ba u dei U Jisu uba phah ïa ki sha dujok, ba ki kyrpad, Jisu, to sngewsih ei seh ïa ngi, wat nym phah ïa ngi sha dujok, namar ngi tip ka eh palat. Me la wan shuwa ïa ka por, balei kumne? Ngi tip ba men sa bishar ïa ngi, hynrei me la wan kloi palat ne. To wan noh kham slem, Jisu. Ki ksuid ki tip ba dei tang U Jisu ba lah ban pynbishar, ba lah ban pynshitom ïa ki ruh. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada nga pule hangne ka por, phin peit na ka shithi kaba ar u Petros, kane ka lynnong kaba 2, ka ïathuh ïa ngi, ka dkhot kaba 4 ka ong, namar lada U Blei um shym la rieh ïa ki angel mynba ki la leh pop, hynrei u la shop arsut ïa ki shaei? Sha dujok. Ba u la aiti noh ïa ki sha ka krem ka jingdum tliw tliw, ba la rieh noh ïa ki sha ka jingbishar. Ka Baibl ka ong lada U Blei um shym la rieh ïa kita ki angel mynba ki la leh pop, hynrei u la shop noh arsut ïa ki sha dujok. Kine ki ksuid ki tip ba u dei U Jisu pleng uba shop ïa ki sha dujok. Ki ksuid ki ong, please Jesus, ban ïa kaba leit sha dujok te sngewbha phah na ngi sha ki sniang hi. Bad hangta la don shi kynhun kita ki sniang. Hangta ha lum. Ka jingtep ka don hangne, shi mutdur. Une u briew hangne, ki kren hangne. Shatai sha lum ki don kita ki sniang, ki dang ïa bam jingbam hangto, ngam tip ki leh aïu. Bad U Jisu u da hukum, ong, mih. Kang to ksuid trai. U ong, me dei uei? U ong, nga dei paidbah. Paidbah kaba mut legion. Legion, ha ka por jong ki shipai Rom, legion ka dei 3000 haduh 6000. Ka kynhun pyrton jong ki shipai. Ka dei ka platoon. 3000 haduh 6000. Ka mut ki lah ban don 6000. Kine ki ksuid 6000 rung ha uwei u briew phi. Shu mutdur long kumno? Rung tang iwei i ksuid daini ruh peit la pra ka ïing. Rung tang iwei i ksuid bitar ruh la jot. Bun na ki briew don ksuid tang ba tang khyndiat ta ka daw um da paw eh. Da rung kumne 6000 la paw hi. Te don tu ba la rung 10 tylli la ih, teng teng ka dur la long ksuid. Wei ar te pat ithuh la. Namar ba balei? Ba ki ksuid ki donkam ïa ka met jong u briew ba kin shong. Te ka daw ki ong ngim kwah ban shu mih noh na kane ka ri, ngi la juh ïa kane ka ri bad une u briew ne lum jingtep. Te da me phah ngi phah noh tang to hajan. Ki don ki sniang, ngi kwah ban rung ha kita ki sniang, wat la dam dei ki briew ruh dep shito rung ka rung. Ba ki sniang dei kiei? Kim dei ïa ki mrad kiba khuid. Ki shong ha ei ki sniang? Ha sofa? Hai. Ha ktieh. Ki suba me ba kyrsum ha ktieh. Bad u sniang u dei ba jakhlia. Kwah ba phi da daw da khawai dawai eng to lai bam lai tam ai shu sniang. Sniang to u best ni ka best. Sngaid bha bam ïa katu kaba la tam. Bam beit. Namar ba u dei u sniang. U sniang ka mut ba ong ba u dei uba sniew, hynrei ka dei ka dur jong ka jingjakhlia, ka dur jong ka pop. Te dei hangta phin da peit ba u khun sarong awriar haba u mih na u kpa, ha kaba khatduh u Jisu u ïathuh ba u la leit, hai? Sha sem sniang. Ka mut ka kren beit ïa kata ka jingim em kaba la jakhlia. Haduh katta mar u ki Jiw ïa u sniang em ki ong bam long ba u jakhlia palat. Ka mut la dei ka pop na ka pop palat. Te dei hangta haba ong sniang kaba mut beit ka pop. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Ki ksuid kim ju ïaid ha ki um. Kim ju treh ban rung ha ki um, ki kwah ban rung ha ki briew. Te dei hangta to ai ba ngin husiar bha ho. Khang bha ïa tala. Dohnud. Ïa kumno phi plie rynhang. Ïa i Mister Devil i ong are. Ka lait mo to ka ïing jong phi. Mynta lei bun nongtuh peit sa ka CCTV jingbun. Dei ne? Ha shnong ruh VDP ki ap bha. Bad long kmie, long kpa. Ki ap nongtuh bha mynta mar bun nongtuh palat. Hynrei ngi pat ngim ju ap ban khang khop khop. Ïoh wan u nongtuh ba uta u dei u Soitan. Ka Baibl ka ong kumno ba u ksuid dei uei? Ka Baibl ka ong kumno? Ba u ksuid u dei uei? U dei u nongtuh. Ba une u nongtuh u wan ym tang ba un tuh, hynrei u wan ban pynïap bad ban pynjot. Ta ka daw khang bha ïa i jingkhang dohnud jong phi. Khang ïa ka shyntur. Kumno phi tip ngi plie? Haba ngi kren. Haba ngi kren ngi plie. Wah, wah, wah. Mar nang ha rung chlang ksuid. Ngi kren kawei ka ktien sih, chlang rung wei ksuid. Ngi kren kawei ka ktien sniew ka rung chlang ksuid. Jisu u ong kam dei eh kaba rung kaba pynsniew, hynrei kata kaba mih ka dei kaba pynsniew. Ym dei ba mih nadien, hynrei ba mih na shyntur. Ki Pharisi ki ong, ni Jisu, ni ki synran jong me te, shu tare beit mew, mew, mew. Ïa wan shaei, shaei, um ju sait kti, shu ïa bam beit mew, mew. Khñiot beit pruk prak, ntu bam beit, khlem sait kti. Jisu u ong leh, aïu da bam. Da rung shapoh kaba bha suda. Tang kata kaba mih kan, ka dei kaba sniew. Oh, Pharisi, ka ñiah. Hynrei Jisu khlem mut ïa kata, hynrei u wanrah ïa kaba kynja mynsiem, ong lada phi pynmih kan na ka shyntur ka jong phi, phi mih ïa kaei? Lada phi pynmih ïa kaba sniew, phi plie jingkhang ïa u bymman. Te dei ta ko ki bangeit, control ïa kaei phi kren. Ïaroh ïa U Trai. Wat ju kren kulmar. Wat ju kren sih, wat ju kren sang, wat ju kren sniew. Namar tang shu ang kaba sniew, jlang la rung ksuid uwei. Tu ba khlem jem sih lei, shi sngi sngi kano tu ksuid tip. Kha su ti ksuid tu lagi ka. Dei tang kwah ban ong ïa phi. Husiar. Ka don kawei ka example em, don artylli ki bottle Coca-Cola. Ki kynruh kumto em. Hadien nangta ki plie jingtap em, kane ka mih beit puf kumto. Da peit em, sah tang khyndiat ïa ka kula. Katba une uwei pat, sah kumjuh hi. Namar khlem plie jingtap. Kata dei ka example em. Lada phi bitar katno katno em, khang tu shyntur. Namar tang shu ang em, la mih phur, da la dep nangto, mut thep biang la shuh hi. Da mih tu ka Coca-Cola phur, nangto phin leit khar na ei tu ka Coca-Cola ban thep biang nangto. Phin ym lah tad. Ka ktien phi la khlei em, phin ym lah tad ban thep biang. Te da lada phi dom katno katno, phi bitar katno katno, lada phi shah kynnoh ruh teng teng. Bha ba sngap beit. U Joseph haba u shah kynnoh ha ka lok jong Potiphar, u defend ïa lade. Kane ka malik ka ong beit, "Rape, rape, rape, help me, help me, I am raped." Ki ïa wan nangta, "Balei, balei, madam?" "Une, peit kane ka jaiñ, peit nga la jot lut, peit." Bapli. Joseph la shu, "Madam?" Ka madam ka kynnoh, u khlem ong, "Ah, phi nga khamnei ka tui, eh?" U sngap ka sngap dep shito. Mat poi sha jail dep shito. Te ka daw ka ong ïa phi, lada phi long wrong ma kane ruh em. Wat ju defend phi lade. Ai ba U Blei un defend ïa phi. Amen. Namar phi defend em, phin sa long ba offend de. Shisha ke? Hap ïaleh de. Em, ym dei kumta, em, ym dei, ym dei. Ïa thok, ne thok. Ka la mih ka jingkhluit, ka la poi shai shai. Lada phi dei em ma phi ruh em, lada itai im pdiang em, ka mut ym don jingsuk hi te. Te daw bha ba sngap beit. Ong Trai, me i ïa ka jingshisha. Joseph u leit beit sha jail, u shong la ka shong ha jail to. Na jail pat u poi shaei? U long shen Prime Minister em. Dep shito sa ma shah kynnoh. Te daw wat ju kren kaei kaei kaba sniew, wat ju kren kaei kaei kaba bakla namar balei, u ksuid ïoh rung. Te daw ka met jong phi ka dei kaei? Ka temple jong no? Ka jong U Mynsiem Bakhuid. Amen. Haba U Mynsiem Bakhuid u don ha phi em, phim donkam ban leh ei ei ban ïoh jingsuk. Ka jingsuk ka la wan. Namar balei? U Mynsiem Bakhuid u ai. Ba u dei uei? U nongpyntngen de. Amen. Te dei tang hangne kwah ban ong ïa phi ba ynda haba une u briew u ïoh ïa ka jingpyllait, ki ksuid ki la ïa mih na uta u briew katno hajar? 6000 ki la rung ha ei, ki sniang 2000. 2000 ki sniang, 6000, mar katno tylli kita ki ksuid ki rung ha uwei uwei u sniang? Mar lai dei. Mar lai em? Lai tylli ki ksuid ki pynkhih win ïa kita ki sniang. Wei de. Ong ma lai tylli ha uwei u sniang. Pyrkhat ha une u briew, ani, 6000, pyrkhat sa ka jinglong jong u ka long haduh katno. Tang lai tylli, lai tylli, lai tylli kita ki ksuid ki rung ha kita ki 2000 tylli ki sniang, ki bhur kita ki sniang phi ta shalom. Bad kaei ba ki leh? Mareh jong ngi kita ki sniang. Jisu dang wan na ka lieng, wan shane, kita ki sniang ki don te nalor lum, kita ki mynsiem ki rung beit kita ki sniang, her kita ki sniang, ki lamwir kita ki sniang, ki bhur, ki nang te na jrong, ki jump beit ta sha duriaw hi, na kata ka duriaw ba wan Jisu hi. Ngam jyllop lut. Bad kata ka dei ka jingshisha. Ba ka pop yn bret ïa ka haei hadien? Ha ka pung ka ding. Amen. Te lada dang don une u ksuid, ka mut hap ïa kynthih lang kumba kynthih ki sniang sha pung ka ding. Hynrei lada U Trai wan, ba lada ngi ong Trai, te ïarap ïa ngi. U Trai un pyllait ïa ngi ba kin leit tang kita keiñ kiba jakhlia. Kita keiñ kiba jakhlia kin leit sha ka pung ka ding. Hynrei kiba khuid te ki la lait. Amen. Amen. Ngin lait. Kam pher, ngi dei kiei, U Trai wan khnang na ka bynta jong phi uwei pa uwei ban pyllait ïa phi na ka pung ka ding. Ba hadien ba phi la ïoh ïa ka jingpyllait, ka shnong ka dei ban tip keiñ ba phi la ïoh jingpyllait. Te ka daw kwah ban ong ïa phi, lada phi la dei jong U Trai, lada phi ju mlien ban dih ban leh kita kiei, da ki ong ïa phi, ong ba, eh, nga la bud ïa U Jisu phi. Eh, leh sien. Mat dei se phi dei te u sien. Ym dei re. Hap phla te. Lada phim shlur kita ngin kylla ba mut kumno? Don ki briew ki ong, ni pastor nga te, ka jingngeit jong nga te shu long beit haba rieh ba rieh mo. Ong u lok pa phi leh kumno? U lok ruh mo da ïathuh than te u dom te. Ong nga tu lok phi ym kylla lano lano ruh. Te da phi la ïoh Trai phla rwai duwai beit tu da su sati katno no tu lok rwai duwai beit. Tang katno ong bud lang noh hi kane. Lada phi buhrieh ïa ka jingngeit ka jong phi, lada phi lehraiñ, kumno kiwei kin tip? Ba kata ka dei ka jingshisha, shisien ba phi la long born again, em, phin ym lah ban set. Nga kynmaw ïa lade te, shisien ba nga la ïoh, nga la pdiang ïa u Jisu, em. Nga dei ba, em, ta kein, ki paralok ba bun, paralok pyrthei. Nga leit ïalap te ïa ki, nga, ei, kylla ba mut em long. Ki ong, hi, holy crook. Holy crook te. Sdang mynsiem te phi. Sha ong holy crook te. Da leit ïa wei ruh, mar la i te ba kam kai. Kylla kynsan kynsan te phi kin ngeit hi. Hynrei mynta pat da i nga, mynshuwa shu me, me, me. Mynta te, eh, pastor. Ïaroh ïa u Trai. Te lada ma phi, phim nud ban phla ïa kaei ba u Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi, kiwei kin ym wan sha u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Te da ym dei mynshuwa ngam sngew lehraiñ ban phla ïa u Trai uba la map ïa nga. Phi ong ngam sngew lehraiñ, te nai sngew lehraiñ la ha ïing ne ha bar ne ha, phla beit. Amen. Don ki briew ni ong ni nga sngewpang te. Ong eh te, don ki briew to sa duwai hi ïing mo. Wat ju ong ta, sngewpang duwai to. Ai wan de, duwai buh kti. Haleluya, kyrteng Jisu. Pdeng surok na, pdeng ïing na, pdeng ai, duwai beit. Amen. Ym dei re ba pyni ba phi nang. Hynrei phi pyni kan ba ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong u Jisu ba ine i briew in ïoh khiah. Amen. Da phi duwai da jingpyni shuh, ym to phi nang duwai te tu ksuid mih re, tu jingpang ruh mih. Hynrei phi duwai da ka jingngeit, te i briew in ïoh khiah sha beit. Amen. Ba lem bad ka jingpynkhiah phi ïoh ban ai ïa u Jisu. In sa wan biang sa shisien, ni pynduwai biang. Ïaroh ïa u Trai. Une u briew hadien ba u la ïoh ïa kine em. Bad kynmaw kane kawei mo, hadien ba une u briew u ïoh khiah, jingshisha kata ki briew mynta na shnong la dei ban kmen em. Oh ni, haleluya, ni, wei mynsiem la ïoh em. Hynrei ki ong, la lost. Ar hajar tylli ki sniang kheiñ wei wei katno mynta. Mynta katno wei Trai? 10,000 poi. Katno sniang wei mynta? Ha? 15, 20,000 poi em? Te, 2,000 tylli, katno phew lak? Ki ong la lost. La lost. Ngi tip une u briew u long kumne, naduh mynshuwa ngi isynei hi u mo, u long kumne. Isynei hi u, tang ba ni ban ïoh khiah une hap lost ma ngi. 2,000 tylli ki sniang sha duriaw. Te nangta kwah ban ong ïa phi em, ka pyrthei em kam tip ïa ka dor ka jong phi. Dei tang u Jisu ba tip ïa ka dor jong phi. Phi kham kordor ïa kita ki 2,000 tylli ki sniang. Lada ka dei ka phew lak katno, namar u tip ban thied ïa phi, u khlem thied da ka pisa, da ka siar, ka rupa, u hap ban thied da ka jong ka snam ka jong u. Amen. Phi dei ba rem ne ba tad ne? Te ka daw kynmaw, nga dei ba rem, nga dei ba rem. Nga dei ba rem. Te ka daw u ju dei tad ïa lade. Bun ki briew ki dei tad ïa lade tang shi bitor i biar. Ai, la die jinglong Khristan. La die jinglong synran. Ta me le ïa me to teng teng me. Cheat day, cheat day na. Ta long Khristan, mlei lei me to sa long me, mlei. Mlei lei, cheat day. Phi ïohsngew ta kyntien cheat day. Cheat day na. Don ki briew ki bym ju bam doh sniang lane bym ju bam khlaiñ, shu ba doktor la ong te. Bym long bam doh. Na ka don kawei ka sngi ka ba shu ong beit na. Cheat day. Bam beit katba lah. Nga khang doktor. Tang ba ka dei ka cheat day na. Bam ka bam beit. Kynmaw ngim lah ban leh cheating ïa U Blei. Kam ju don ka cheat day ïa u bangeit. Ba ong ba ngan shu leh pop tang mynta ka sngi shiphang mo. Ym lah. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Ba une u briew ha khmat jong U Trai u dei ba kordor palat. ban ïa kita ki 2000 tylli ki sniang. Bad une u briew hadien ba u la ïoh jingpynkhiah, u khlem sngewbang shuh ban shong mynta. U ong, Trai, to seh ïarap ïa nga. Shah lang seh, kiew lang noh hangne ha lieng. Jisu la dei ban ong, te sngewbang la ïoh suwei synran. To wan ne. Jisu u khlem pdiang ïa u ban kiew lang ha kata ka lieng. U ong, me la biang, me la ïoh jingpynkhiah, la biang, khie leit ïathuh noh sha ïing, sha ki paralok, ki para kher para mer ki jong me, leit ïathuh katno ba U Blei u la leh bha ïa ka jingim ka jong me. Te dei nangta u Jisu u jied tang kita ki 12, u khlem jied shuh da kiwei pat ban ïa shong lang, ban ïa don lang bad u. Hooid, ki don kiwei de. Nga kwah ban ong ïa phi ruh, phi dei ki synran jong U Trai. Amen. Kaei ba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi, em, kata, that is the best testimony. Lada phi nang ne phim nang ban ïalap, em, hynrei ka jingphla ka jong phi, em, ka dei ka jingïalap kaba khraw tam. Amen. Lada nga shong ha train, em, ngam ju ïalap shaphang U Jisu. Nga ïathuh ïa kaei ba U Jisu la ïaleh ha ka jingim jong nga. Uto u briew um lah ban ong, um, ban deny te, ban ong ngam ngeit ïa kata. Namar nga ïathuh ïa kaei kaba nga mad te. Phi sngewthuh em? Lada phim pat mad ïa U Trai, em, kaba mut phim don story. Lada U Trai u la leh bha ïa phi, ïathuh tang ïa kata la biang. Lada phim pat nang kiwei kiwei ki subject ruh, shu ïathuh ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong phi. Amen. Lada u la pynkhiah, ïathuh. Lada u la pyllait ïa phi na ki ksuid, ïathuh. La u pyllait na ka kiad, ïathuh. La u pyllait na ka awria, ïathuh. La u pyllait ïa phi na kata ka mynsiem jingdum kaba teh kaba khum ïa phi, ïathuh sha ka pyrthei. Lehse i jingjia iba rit ruh, ïathuh noh. U Blei jong ngi u dei uba khraw. Mynshuwa hangne ha Shillong, i Sophie i ong hana ba don cyst, ba don to thyroid, ba don ei. Ngi leit duwai, leit Guwahati mynnin, doktor ong ym don ei ei. Praise the Lord. Blei jong ngi dei uba bha. Ta Sophie dei ïeng hangne, i shu ïeng pyneh beit man ka por. Snei hai ei. Tam ka rwai beit, ong nga shong noh ei. Kem phi ngan rwai beit. Pang ryndang. Tonsil ruh eh, la at ryndang ruh. Re ai nguh ïa U Blei mynnin, leit test biang, la leit test long free lut na dong sha dong. Namar ba i rwai ïaroh, i khlem give up, ta ka daw U Trai pynkhiah ïa i. Amen. Barit te tam dei ba heh. Ka lah ban heh ruh. Te ngi ai nguh ba U Blei u la leh te ïa ka kam ba. Amen. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi, lada kam don jingjia ha ka jingim jong phi, em, phin ïathuh kumno te? Te lada wan problem jingim, ai eh shuh, ei jingeh, ai eh, ai eh, ai, ai shuh. Da wan problem, wan shuh, wan seh, wan. Ong ta, namar kat nang eh, nang tough, em, nang best jingïathuh ruh. Ym dei re? Ba shu mala tam shu bang shano ïathuh. Namar ba kan nang heh, U Trai u nang leh kaba heh. Amen. Bad da la Trai u la leh da kaba heh, da ka story na lang heh da shu bang. Amen. Eh, ka dei kata kan. Te lada phi bud ïa U Trai u ju kwah ban, ba phin ïaid beit na ryngkew ryngkew kum ki ksuid. Ïaid ruh na ki um. Ka Baibl ka ong ba u Mynsiem Bymkhuid u mih na u briew, u ïaid na ryngkew ryngkew, um ju treh ban ïaid na ki um. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, phi kiba ngeit ïaid bad ryngkew, ïaid bad um. Amen. Lada dei ban jhieh ruh mat jhieh, lada dei ban rkhiang ruh mat rkhiang. Shah thad rkhiang um lei lei, shah wieh ruh um lei lei. Amen. Best bet. Praise the Lord. Te dei nangta ai kum kiba ngeit ngin long kiba dap da u Mynsiem jong U Blei. Ba lada phi la ïoh ïa kane ka jingpyllait, phi tip phi don ïa ka jingkmen. Te dei hangta ngi kum kiba ngeit ngi hap ban kmen beit, namar haba phi kmen ha U Trai phi ïoh ïa kaei? Phi ïoh ïa ka bor. Ka jingkmen ka jong U Trai ka dei kaei? Ka bor. Te dei hangta, to ai ba kane ka met jong ngi, ai ba kane ka jingim ka jong ngi kan dei ka jingim kaba dap da u Mynsiem Bakhuid. Amen. Kaba dap da u Mynsiem Bakhuid. Te dei hangta u sing u dei u Soitan mo, kum u sing u ïa kyrhuh. Shane shatai u kyrhuh beit, u kwah te ban ktah im ïano ïano, ban nguid tylli ïano ïano. Hynrei haba ngi don ïa u Jisu Mynsiem Bakhuid, u lehraiñ u sing ban wan hajan jong ngi. Ki ksuid ha khmat Jisu ki hap dem khrup. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la don ïa u Mynsiem Bakhuid, em, lada phi ong Jisu ka treikam. Amen. Lada shu ong Jisu khlem Mynsiem Bakhuid, ksuid ong ei ta ei. Shisha. Lada phim pat ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, lada phi ong Jisu ruh ym treikam re. Ksuid ong ei ta. Nga pynshah na ka ktien jong U Blei. Ngi peit ha kane ka por, ka shithi kaba nyngkong ki Korinth lynnong ba 12, ka dkhot kaba 3. Naba kumta nga tip ha phi ba ym don mano mano ruh uba kren da u Mynsiem U Blei ba ong ba u Jisu u long uba tim. Bad ym don mano mano ruh uba lah ban ong ba u Jisu u long u Trai, hynrei tang ha u Mynsiem Bakhuid. Ka mut lada ngi ong ha u Mynsiem Bakhuid ba u Jisu u dei u Trai, ki ksuid em kin khynñiuh kumto. Ki kyllon beit pdeng ha madan. Namar ha kyrteng u Jisu ki khohsiew baroh kin dam khrop. Amen. Ha ka kyrteng u Jisu, kita kiba don ïa u Mynsiem Bakhuid, haba ki ong Jisu, kumba utu u briew u kyllon pdeng mih tdem thui. Ki ksuid kin kyllon pdeng. Bad dei hangta haba ki kyllon ki ksuid, dei hangta phi ïoh ban juh khlieh slen. Kumno ngi ïoh ban ïoh ïa ki bseiñ ñianglartham? Namar ba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid, haba ngi ong Jisu u kyllon u ksuid. Amen. Ka Baibl ka ong kumno? La ai bor ïa phi ban ïoh ïa kiei? Ki bseiñ, ki ñianglartham, ïa ki bor jong u nongshun, bym don kaei kaei kaba lah pynsniew ïa phi. Kaei? Lada phi don ïa u Mynsiem hapoh jong phi. Haleluya. Amen. Te ka daw donkam ba phin long born again. Ym dei ban shu kha tang na nga mei. Ban shu kha na nga mei. Donkam ban kha na u kpa. Na nga mei dei ba kynja doh, na nga pa dei ba kynja mynsiem. Amen. Praise the Lord. Te ka daw donkam jingkha arsien. Sien la kha arsien ngi ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, bad dei hangta ngi ïoh ïa ka bor Blei. Amen. Te dei hangta ngi lah ban long kiba la rkam ha ka hima ka jong U Blei. Te dei hangta u Jisu u ong, nga la ai phi ïa ka bor. Bad kine ki dak ruh kin bud ïa kita kiba ngeit ha kyrteng jong nga. Phin leh aïu? Phin beh ïa ki ksuid. Phi lah ban beh sha ki sniang ruh. Phi lah ban beh na ki ïing ki jong phi, phi lah ban beh na ki briew. Ym dei ba ki ksuid kin beh ïa phi. Dei hangta haba ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid. Praise the Lord. Ïaroh Trai. Te U Blei um shym la ai ïa ngi u mynsiem jingsheptieng. Mynsiem jingsheptieng wai. Mynsiem ka bor, ka jingïeit, bad kaei da? Bad ka jingleh adkar. Ka shithi kaba 2 Timothi ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 7 ka kren ïa kata. Amen. Haleluya. Te ka daw haba ngi shong ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïoh ïa ka bor Blei. Amen. Te ka daw kum ki khun jong U Blei ngi ïoh ïa ka hima ka jong U Blei, namar ngi don ïa u Mynsiem Bakhuid. Ha ka hima ka jong U Blei ngi don ïa ka hok, ïa ka jingkmen, ïa ka jingsuk. Te ka daw kiba ngeit ki shu phuh samrkhie beit. Da kyrduh kano kano ruh phuh samrkhie, sngew pahuh beit. Namar ba tip ban sa pahuh beit hi te. Amen. Da pang ma kane ruh ym lei lei. Phuh samrkhie. La khiah. Mem shim tip nga pynhiar ha phi nga. Ani trai 50 sien nga la leit. Hynrei dang jaseng nga leit ka leit beit long ka long beit. Oh, ka unguh phi tu kpoh, nga sngap jar wat pyndik nga paralok jaseng. Ka khlem pyndik shisha phi tip. Mar sma jaseng poi sha ïing te ym long shuh. Te dei hangta phi tip lada phi don ïa ka bor ka kpoh jong phi lada ka pynhiar ruh sngap jar ka hap sngap. Ba ka hap khiah ruh. Amen. Ïa shu ita long ni leit doktor noh phi la kane la dehydrate ong mlei dih tang da ka um dih tang tu eh tu eh. ORS la biang dih tang ORS. La tough biang. Ïaroh Trai. Ai drip leh ïa u. Ba khlaiñ da. Te dang ka ban ong ïa phi rkhie lypa. Da pang ruh rkhie namar balei tip khiah beit. Da jynjar kano rkhie beit namar balei jingsuk la wan beit. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi ngeit beit, kmen beit. Phi don Mynsiem Bakhuid. Haba phi ong Jisu ka treikam beit. Ki ksuid baroh ki hap dem khrup. Philippi 2 ka dkhot ba 10 ka ong ba ki khohsiew baroh kin dem khrup, baroh ki thylliej kin phla. Kita kiba ha bneng khyndew ba hapoh khyndew, compare de hajrong ne, atmosphere ne, the spirit ne, in the flesh ne, bad shapoh kita ki bor ksuid bor khrei baroh, kita ki hap ban dem khrup ha ka kyrteng u Jisu. Amen. Phi donkam tang ïa kata kawei, phi dei ban pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Amen. Te nangta phi don ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, teng teng phim nang shuh ban duwai. U Mynsiem u ïarap ha ka jingduwai. Phi duwai ki thylliej. Phi ïoh bor. Phim thait hi ruh ban duwai. Phim thait hi ruh ban kren. Phim thait hi ruh ban shakri. Phim thait ban syllok. Phim thait ban wan sha ki jingïaseng. Da shong sha ba khriat ruh shu ba shu shit ban. Ïaroh Trai. Haleluya. Lada ba ngi don ïa u Mynsiem jong U Trai, ym kynmaw ngi dei lypa ki nongjop. Ngi la dei lypa ki briew kiba la kyrkhu. Ngi dei ki briew kiba la sleh ki jong U Blei. Haleluya. Te lada phi leh pop kano kano, kynmaw ïa kane kawei. Phi don ïa U Trai, ka pop ka phet la ka phet ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ngi ngeit sha kane ka ktien ha kane ka sngi ba la bet lyngba i Pastor Bantei, ka la long sha ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ngin leit lang ha kane ka por, ngin duwai na bynta jong phi iwei pa iwei. Pa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me ha kane ka por, ha kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Trai, ngi ainguh sha ko Trai Jisu ba me long ma me U Blei ko Trai uba synshar ko Trai. U Blei ko Trai uba shong ko Trai ha ka khet ko Trai. Bad Trai, ngi ainguh ko Trai Jisu ba Trai ba me don ryngkat lem bad ngi ko Trai man la ka bynta jong ka jingim ka jong ngi ko Trai. Trai, me la kular sha ko Trai Jisu ba me pyndep ruh ïa kata ko Trai. Ba me long ma me ko Trai U Blei bym ju ïehnoh, U Blei bym ju lyndet noh ko Trai. U Blei uba pynkhlaiñ, U Blei uba pynshlur ko Trai ïa ka jingim ka jong ngi. Khamtam eh ko Trai ba ngi ïaid lyngba shibun ko Trai ki jingïaleh ko Trai. Khamtam eh ko Trai ba ngi ïaid lyngba shibun ki jingtynjuh ko Trai, kiba ngi kynduh ko Trai, ki jingeh ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Trai, me ong ko Trai Jisu, Trai, ba ngin ym sheptieng ko Trai Jisu. Ma Trai, me ong ko Trai ba ngi ïaid lyngba ki um ko Trai, men long ryngkat lem bad ngi ko Trai Jisu. Ne ba ïaid lyngba ki wah ko Trai, kin ym tyllep ïa ngi ko Trai. Me haba ngi ïaid lyngba ki ding ko Trai, me ong ngin ym ing ko Trai. Ne mynta kita ki thylliej ding ko Trai, kin ym lah ban jliah ïa ngi ko Trai Jisu. Ai ha kane ka sngi ko Trai ba ngin sngewthuh beit ko Trai ba ka presence ka jong me ko Trai ka ïaid bad ngi ko Trai Jisu. Ba Trai, kano kano ka bynta ba ngi kynduh ko Trai, la ka dei ka jingeh, la ka dei ka jingïaleh ko Trai, la dei ki thma ko Trai Jisu kiba bun jait ko Trai, la dei ki jingtynjuh ko Trai, ngin sngewthuh beit tang ïa kane kawei ko Trai, ba me me ïaid bad ngi ko Trai man la ka bynta ko Trai Jisu. Man la ka sienjam dei ma me ba ai bor ïa ngi ko Trai ba ngin jam ko Trai. Ba Trai, ka burom bad ka jingïaroh baroh ko Trai kan leit tang sha me. Ma Trai, me ong ko Trai Jisu, kaei kaei ba ngi leh ko Trai Jisu, ngin leh ko Trai namar ka burom ka jong me ko Trai Jisu. Trai, ba kane ka shyntur ka jong ngi ko Trai Jisu kan shu pynkhraw ko Trai, kan shu ïaroh ko Trai, kan shu pynburom ko Trai ïa kata ka jingaiei ka jong me ko Trai Jisu, kaba me me la theh ko Trai ha kata ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai. Ba kane ka met, ba kane ka mynsiem ka jong ngi ko Trai kan pyndonburom ko Trai ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ngin kmen ko Trai ba ngi kynduh shibun ki jingtynjuh ko Trai Jisu. Trai, ngin ym khñium, ngin ym khuslai ko Trai. Hynrei Trai, ngin ïaid ko Trai da ka jingkmen ko Trai. Ma ka jingkmen ka jong me ko Trai ka long ka bor ko Trai ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu. Ba nga ngeit ko Trai Jisu, me pynshait bor ko Trai ïa kine ki khun ki jong me ko Trai Jisu. Ma me ong ko Trai Jisu, kita kiba ap kyrmen ha me, me pynthymmai bor ko Trai. Me pynthymmai bor biang ïa ki ko Trai Jisu. Ba kin her ki thapniang ko Trai kum ki pukni ko Trai. Kin ïaid, kin sngewthait, kin mareh, kin ym sngewlait, kin mareh, ba kin ïaid na bynta ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ba kin long ka jingkyrkhu ko Trai na ka bynta ka hima, na ka bynta ka burom, bad na ka bynta ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu. Ngi da pan, ngi da rem kine baroh ha kyrteng Jisu Khrist ba long Nongpynim jong ngi. Amen, amen. Ngi ngeit sha kane ka ktien ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad ïoh don hapdeng jong phi, phi kwah ïa ka jingsyllok na ka ktien ka jong U Blei, ne phi kwah ïa ka jingduwai, phi lah ban phone ïa kita ki number ïa kita ki screen ki jong phi, ne phi lah ban wan ban kynduh ïa ngi sha kane ka office jong ka Fortinet kaba don hapoh Upper Nongthymmai, Nongkhriam. Ngi don ha kane ka jaka naduh ka sngi Ba-ar haduh ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 1 baje mynstep haduh ka por 6 baje janmiet. Te tad haduh ba ngin ïashem biang pat ha kawei ka sngi, U Blei ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi baroh. Amen.